Ban shu pynsngewthuh bakla ba ki nongïalam jong ka VPP ki phet jingmut. Oh, Doktor Batskhem u lah ban duh tiket noh. Sa ïoh noh u Bah Kyrmen uba tang ha ka party ruh um pat don. Kine ki khubor ki ïa ïoh bha balei haduh kane kane. Phi hap ban sngewthuh. Phi hap ban sngewthuh. Lada uwei kumno kumno u lait na ka jaka kti, u poi ha ka dor khiang kaba shit un kyrthat. Te ka don ka jingkyrthat jong kine kiwei ki party haba ki peit ïa ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party. Ka daw kin leh kumno kin leit beit sha u paidbah ban pynsngewthuh bakla na ka por sha ka por. Kat haduh bym tip shuh ïa ka jinglehrain. Ki juh ki briew kiba dei ki nongïalam kiba ha khmat jong ka party, kita ki juh ki nud ban leit pat ki jaka ïew mynta ban leh kum u nongkyrshan VPP ha ka por ba la dep. Ban ong ba mynta te ym i long shuh phi. Phi si ynda la wad te pynban da ki nongïalam kiba ha khmat eh jong kita ki party hi kiba leit ban tohkit sha u paidbah. Namar kata ka daw ka dei ka kamram ka jingmlong ko paidbah ïeng skhem. Kumba i Doktor Karai la ong mynne, phin ym babe, phin ym babe. Nga la kren ïa kane. Hato kam dei ngi ba ngi long ki paidbah kiba stad? Lada ngi dong ki paidbah kiba stad, ngin pynshong nongrim ïa kita ki policy, ki rukom ïaid lynti jong ki party, kynthup ïa ka Voice of the People Party. Hynrei namar ka Voice of the People Party ka dei ka seng kaba dang thymmai, bad ka dei ka seng ruh kaba ïoh ka jingkyrshan kaba khlaiñ na ki paidbah. Ka long hi kumta ba baroh ki seng kiba don ha kane ka sorkar, namar ki sngewthuh ba ïa ki hi ban duh ïa ka bor te. Kam dei tang ka kyrdan, ka lad ka lynti ruh, na ka bynta ki jingpyrkhat shimet jong ki ruh kan kut noh syndon. Dei namar kata ym long ban ailad ba ka Voice of the People Party donkam ban kumno kumno ban pynduh jingshaniah, ban pyni ba kata ka party ka la hiar, hynrei em, kumba ka long ka party kam hiar, nga tip bha ïa kata. Ki nongkyrshan prah ki skhem katba ngi kynduh. Ki briew ki mut da kaba ki sei paidbah sha ki jingïalang paidbah, kan dei ka jingkyrshan, hynrei em. Ki nongkyrshan prah ki skhem. Namar ki bun kine ki bun thymmai. Kine ki bun sha ki meeting ki jong ngi ba ngi khot kiba bun bah na pdeng jong ki. Ki dei ki briew kiba dang wan ïakynduh ïa ngi bad kiba dang kwah ban ai ka jingkyrshan, kiba dang sdang ban ai ka jingkyrshan. Na kata ka daw ka rhem ka mynsiem jong ki ban ïa beh sha ki jingïalang. Kine kiba la sngewtrai ïa ka party, oh, ki ong ngin dang ïa beh kam sham lei lei. Ka por election ngi tip hangno ban thep. Namar kata kam don ban ong ba ka Voice of the People Party ka la hiar. Em. Kiba la skhem, ki la skhem. Dang ïa kine ki khyndiat sngi, man la ka sngi ki phone ïa nga na kylleng kylleng ban sngewthuh ba mynta te ngin kyrshan noh ïa ka party Prah. Bad haba ngi kren bad ki, ki da pynpaw ba ngin dang sdang kyrshan na kane ka MP election. Kata ka dei ka jingkyrmen, ko ki paidbah, kaba ngi don kum ka Voice of the People Party. Bad ngi don ka jingngeit kaba skhem ba u paidbah un ym pynsngap ïa kine ki, bad un ym leh lane um shah ïalam bakla kine ki jingpyrshang kiba shit. Ngan ym artatien nangne shakhmat, kin sa sei ïa ki nia.